channel hatu pitep kapdeng sngoba yapi sha kani ka episode bat hakani ka kanti ka channel hatu pitep kanwanra shapi ya uwe na kibrio ba phalatam haka history jangka perthai shua bangin poi shakata ka banta sngoba subscribe ya kani ka channel ba phinyo shibun tli ki jingkantep ba phala bat bayo jingtoy ushilets ulong uwe na ki entertainer uba paunam bha uba ju pandrki ya ki brio ha ki circus bat ka jinglong ba pher jong u kala penlong ya ki brio ba kin kwa ban yu i u hendrei shadien jong kani ka jingpan kemen ya ki pat ba ka jing jong u kalong ka ba so sat ba ka jinglong ba karpang bat phla jong u kalong ka khli jong u ka baret ba na kadaw kajing shitom kabaki khot microcephaly kibrio kibayo ya kani kajing pang kidan ka shinrong khli kabaret bha habayanu jor bat kiwe kibrio bat kilong ro kum ka kho kaba nijuket jingket kajing shisha kalong ba kani kajing pang kala banlong ka symptoms jong kiwe pat kija jingpang bat kala banlong na kadaw kazai ka virus fetal alcohol syndrome lani genetic ro layathu babon kilanget ba uslets udan kani kajingpang microcephaly hendrei kiwe pat kilaong ba kala bandai na kiwe pat kijat jingpang ha kaba kamet jong u kanang yaisan hendrei kakli kalaret kum hakapor badang kha ya u le si kila bandan shibon teli kidaw te namar kata omsam la teptikna kajingpang ayu ba uslets udan kamsem la iro ba la sumar bha ya u namar hakatu kapor jong kaspasnam ka ba arpho le si kastat science kampat long kumbalong menta te namar kata kapau shai ba ki doktor kim sam la tep tikna ayu ba upang om sam la tep ai ro saphang ka jinglong khlung bat wat yakisngi jinglong khna jong uro om sam la tep namar ba ki bahing basam jong u kila i ya u marwei bat ulalong kum urai tong langit ba ki kmi ki kpa jong u kila be ya u bat ulasa hakrum ying bat hadien kila di sendan ya u sha ka circus bat shimla kendu sho ya ki bahing basam jong u shilenter ka jing jong u ha kapor ba ka jing ring mrau kadang jiab ha ka jing di ya ki khun baduna dukhat met kalong ka ba persha ya ka an sarkar hendrei bun kila dino yala ki khun balakha duna ha ki dukhat met lani ha kabor perkhat baro kajing jong uslets ula ha ka circus bat ula trei bat ki company ba paunam bha kum ka Barnum and Bailey Ringling Brothers nalor kata ladi la ai wa ya u bat la ai kliang ro ya u sekiwe pat ki company watla kalong kabasngo thamula hadu kata bandi ya ubrio hendrei kalong kajing praktes kabajialenter hakito kipor namar ba kini ki company circus ki kwa banwalam ya ki brio ba phla khnang ba kinongwan petkai kin khambun kumta kini ki entertainer ha ki circus ki haban phet na kawe kanong ba sha kawe pat bat khamtam ba uslets ulong ubrio uba ana bat ubadan kajingduna hakid khatmet kitrai company kila shem kabu ya kata bat kila leben shikade ya u namar kajinglong jingman uslets ubadan ro kajingduna hakakli laong ba ulalong kum uklung ubakmen songshet lenter bat le si kadai na kani kadaw ba kinong petkai kisngo tanat banwan pet ya u ula ro banruai ban shat bat ban ak haki drama kawai na
kijing pensngobha ya kipadba kalong ba unyo na iwe shadu shipho bat ula baklabet namar kajing duna ha kakli bat kipadba kigiuriki ya kata amtang bakinong wan petkai ha ka sarkas ki et ya u henre wat kinas bat kinong sumar ya u bat wat ki paranong tre ha kata sarkas ru ki et bha ya u bat kijiu pentikna ba unyo kajing sumar kabatikna wat la ladan bahiyang basam kini ki paranong tray kilanyaw ya u kum upara bat uhumen jongki bat lada kinong wan petkai ki ben ki kho ya u kini kinong tray ki juan bantuklar da kababe no ya kita ki baben ya u kaway na ki film uslets kalong ka film Freaks kaba ula ka usnam kat kandai spa lai pusaw bat la I ba uslets ulang ubanang ba hakarukom ak film bat kinongwan pet ya ke film jong u ki itnat ba ya kani ka film jong u henre kani kamde ka film ka banengkong jong u bat ula akro hausnam kat kendai spa arpopra ka bala ai kerteng the slide show bat hausnam kat kendai spa subway ka bala ai kerteng meet Boston Blackie bat ka Island of Lost Soul jong usnam kat kendai spa lai puar henre ka film ka basngo thamula ka ba ula ak kalong ka bala ai kerteng Tomorrow's Children ka bade ka film Shaphang ka jingja ka ba jujia hadu ki por menta ba ki kenthe kila sha penduk khon jubor lani ka force sterilization ka baki ong ha ka kentien nongwe la ong babun ki bayo ya kani ka jingpang ka ba uslets udan ki juyap kam koloi banya kiwe kibrio henrei uslets ula kam slam bat ula klat no ha u arpu sautarek September kat kendai spa nyupuwe bat kat kum ka death certificate jong u kalaya thu ba ulayap ha ka karta ka ba nyupos nam henrei namar baladi ya u shim latep ya usnam kha jong u bat langet ba ula ban hado praposnam kadaw kajingyap jong u kalong ka bronchial pneumonia kabalawandra da kajingpang medullary depression ha kisngi bakado kajing jong u shim ladan pisa bat ulalong ubriu ubaduk ba bat hakapor balatep ya u wat kajakatep jong u kalong kabathali bat suda ba ha kaba wat umau tep ulalong ubathli klam da pendap wat tangya ka kerteng jang u dei ha usnam arajar nyaw uwe nakinong kershan barat ba uslets ulalet banjengo ya kani ka jakatep jang u kabadan ha California bat ulayale ban penmi pisa bat hadin kata la ai buram khadu ya uslets da kabashna ya umot tep ubakambha kum kadak kajing buram bat ai jing yaro ya kajing ba ai mensim uslets uba wat hapadeng kajing duna ha kadukhat met bat bor perkhat ula kajing kaba pensa jing kenmau lengba ki film bat kajing penlek kemen jong u ha ki circus lada pisngu tenat ya kani ka khana smobha like bat share ya kani ka video bat lada pidon ki khana lani ki jingjia ki ba phikwa bantep khambnia smobha pantep da ka ba comment hapo ka comment section ti tangkum ni ngin penkot shwa bat nginia shampat ha ki episode ki badangwan bat wat klet rude ban subscribe ya kani ka channel ba pinamdu syo ya ki khana bayo jingbantoy bat ki ba phla